Hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Te kito kiba dang peit thymmai sngewbha da kynmaw ban subscribe bad like ruh kumjuh. Te sngap mynta ngan ïathuh khana ïa phi kawei shaphang uwei u briew ba ak riewspah. La don ka sngi ba uta uwei u briew uba kham ak riewspah bha bad ki riam ruh ba rem do rem dor. Wat ki kynthei ruh bapli ki bym tip ïa ka jinglong jong u, ki shoh biej tang na ka rukom riam jong u. Te la jia kum ha kawei ka sngi katba u dang ïaid lynti u la kum pynhap ïa kata ka wallet jong u ha surok. Te ha ka jingsngew heh khmut ba ïoh phong jaiñ rem bapli u khlem ïoh sngew ba ka hap kata ka wallet ruh. Teng katba kata ka kongkong kaba bud nadien jong u bapli jingmutdur ka la ong, ani nga tharai u bun pisa bha, tharai u tiew gai te kati kati ka riam. Khlem poi pyrkhat da ka la peit ïa kata ka wallet jong u bapli don tang lai tylli ki kot 10.